Kadai ka AKASHVANI Shillong ka khubor ban puledu Elma Arwar. Kimat bokong san jong ka khubor menta ka step ka khatsaw tarik unay lar kilong. Yadan bendalang uminti katnat Soil and Water Conservation jong Sarkar Jala Marcus N. Marak lembat ki sanpungut ki dekhot jong ki legislature ha ka National Conference of State Legislature Summit ha Kentucky USA. Play ulat ke jela Meghalaya u Vijay Jaishankar lembat u menteri katnat CNRD ke jela u iti mandal ya ka har ghar tiranga campaign haraj bhavan Shillong yo u chairman ka Twice Aim Society Sutunga ubat self Daniel Lingdo ya khusnam Sustainable Agriculture Summit and Awards 8,000 arpsaw but on pelong ke Vizag Navy Marathon Hanongba Visakhapatnam khatsan tarik uno opera 8,000 arpsaw ka khubor ke babanya Menteri Katnat Soil and Water Conservation jong Jela Meghalaya Marcus N. Marak ulaya don bentalang bat kisan pungut kita khot jong ka legislature ki bakentup ya ki MLA kita khot jong ka Legislative Council bat ki shongkuno ne lamphang jong ka state legislature na ki benta bapher jong kari banya shim benta ha ka National Conference of State Legislature Legislative Summit kabalong hari USA kini ka jing shim benta jong ki nong nikmat na ki benta bapher jong kari kini ka program balapalong da ka National Legislatures Conference Bharat bat ka National Conference of State Legislature balalam khmat da urahul vi karat ha gani ka National Conference of State Legislatures Legislative Summit 8,000 afsa lai shimbanta da bon ki legislature ki ba pau jongkari ki bala no sinyang baru syaka global legislative discussion ki ba mi khmat na ka jela Meghalaya syaka ni ka Legislative Summit 8,000 afsa kilong ba ALHEC Marcus N. Marak uba Charles Pingrove u Dr. Muhammad Mizapur Rahman Khasi u Rupert Mumin bat uba wailat Miki Islam. Nagaliang Marcus N. Marak Menteri Katnat Soil and Water Conservation jong Jela Meghalaya ulapan pau ya kajing songkmen banya don bentalang ha kali ka conference kabalong hari USA banyo syong jingelang bat kiwi ki MLA bat MLC lembat ki syong kunor bat lamphang ki ban lakeleng jong karim. Ulat ke Jela Meghalaya u CH Vijay Shankar lembat menteri katnat CNRD ke Jela u iti mandal hilin kesengi kilapelat ya ka hargar tirangga campaign haraj bhavan Shillong u Vijay Shankar haba ajin kren hakani kesengi ulapen pau ya kejing sokmen benda shembenta hakani ka hargar tirangga campaign bat ulapen pau ba kejing thmu jong kani ka campaign ka long ban penkiu ya ka lama lairong jong kari hamanla ki thewien jong kari bat kani ka campaign kani kejing thrang ka badan no sim jong menteri rang badu kari Narendra Modi susu uni ulat jong Jela Meghalaya ulapen paru ya kejing don kam jong kani ka campaign namar kani ka campaign ka don jing thmu ban penrung ya kejing ri bat kejing etli laban kedau ba kani ka harga tirangga campaign kala sedang ha ka por bakari kala rakhe ya kejing lai lot ka banyok san ke jong kam uni ulat ulapen paru ya kejing songo ba kani ka Jela kala penmi ru hadu lai lot kinong ya khon lai lot jong kari bat kini kilong utirat sing sim ukiang nang ba bat upatogan sama hagli kasni lapen samru ya kilama jongkari bat lapalat ru ya atli kikot balapen mi dakatnal arts and culture bat kiketeng jongki kikot kidei utirat sing bat ka brave hearts and champions of freedom from the hills kakong brotibal mukhim kabadai ka asya na kasnong longthmai ka bahap hapo ka Kredam Primary Health Center jong ka Riboy District kalapen pau ya ka jing songo ka jong ka ya ka Sarkar Jala halor ka jing syajib ka jong ka banya shimbenda ha ka jing rakhi ya ka jing yo lai lut ka ri ka banyo pupra hanong ba New Delhi kani ka long kasin ka baningkong ha ka jing im ka jong ka bakanyo banya shimbenta hakum kini ki program ki bahe shushu ka kong brotibon mukim kalapen pau ya ka jing sarong ka jong ka banyo ban syakri ya ka imlang ka lang kum ka asya bat khamtam ban not sinyang ban penbha ya ka sanitation bat ka jingkot ka jingkia ha ka sinong ka jongka kani ka long kume ka la thuru bamaka lem ba ka kanhun ka jongka kila jupen long ya ka conduct assessment ka mamanla ka por ha ka sinong ka jongka khana bakila ban penbha ya ka jing sumar ha ka sinong ka jongka ko ko mukem ka la kularu ba ka nangay tre stom shushu ban penbha ya ka jing jing sumar ha ka sinong ka jongka ka balong ru ka jing thrang jong ka Sarkar Jala ban penbha ya kejing jing sumar
Kum sibenta bani don benta lang ha ka jing rakhi ya ka National Space Day ka balong ru ka program ban rakhi ya ka jing job jong Chandrayaan 3 mission katnat water resources jong ka sarkar jala Meghalaya haringkat ka jing etre lang bat ka NPMU National Hydrology Project jong ka sarkar peneng hinin ka sngi ka lapenlong ya ka workshop halor ka Space Technology for Sustainable Water Resources Management. Umintri ka sarkar jala Meghalaya ubaripe ya katnat water resources uba coming one umbon haba ajing kren hang ka sngi urong bakari India ka laki uba ha ka space technology kiba kenthop ru ha ka liang ka water resource management susu uba umbon ru lapen tip ru bakatnat water resources jong ka sarkar jala kalapen kre ru ya ka framework ban penon kam ya ki technology kiba kat kum ka juk ka bementa ban penbiang bat penne pensa ya ki shlam umbam umdi ha ka jelam kani gadai ka Akashwani Shillong ka bolam sipi ya ka khubor uba self Daniel Lingdo ubade chairman jong ka Twice AM Society sutunga East Gentiles District Meghalaya ulayo priang ya khusnam ka balatib kum ka Sustainable Agriculture Summit and Awards 2018 bat kani ka jingsam ya kani ka khusnam kani ka balapelong da ka agriculturepost.com bat ka India Gri Hanongba New Delhi laban kudo uba self Daniel Lingdo ude ubalas dang ban penkala ya ka Jakarta doyong ka jong u ka badon sutunga siya ka jaka rep hadin baki NGT na ka National Green Tribunal kalakhang ya ka rat hole mining house nam arajas khatsaw laban ko daw ba self Daniel Lingdo ula sim ya ka rai ka ba ba banpin kala ya ka jaka ti doyong jong u siya ka jaka rep jakariang hadin ba ula thung ya bon kiso niam tra mandarin lembat bon pili kiding banpin kala ya ka jaka ti doyong jong u siya ka khlaw ka bejengam bat ka badon bon ki jingthung ya kani ka sos Nalong biang, ya kani ka khusnam Sustainable Agriculture Summit and Award agar apsaw la IT hau ba self Daniel Lingdo da UMP ka Raja Sabha u Sanjay KR Jha ha ka program kerpang ka balai don lang da menteri khana jong ka sarkar pedeng beripe ya katnat social justice and empowerment u Ramdas Athawali lembat unong rak tins im jong kari Hong Kong u HK Kenneth Felix Hasinki Menteri rangba kejela ukonat kesama ni kesni ulapli ya kejaka thungtit kabalatip kum ka Oyster Mushroom Center Common Facility Center Hajampara Mendi Patar North Garu Hills lemba ke jingbei pisa jong ke schemes fruity laban kro bakali ka Oyster Mushroom Center Hajampara kali ka wei na kejaka thungtit ka baningkong ha kathan shatay lamingi jong kari kani ka unit kadai ka bala pendat da solar power panel bat bawa ki machine ha kani ki unit kilayat ni terai kam lemba ka solar energy laban ku ru ba kani ka project ka ba shongdor hadu shipok lu tingka kadai ka bala pentrai kam da ka Mendi Patar Multipurpose Cooperative System Limited lemba ka technical support jong ka Madhukar Livelihood Foundation New Delhi bat ka Indian Institute of Entrepreneurship Gauti kum ka nodal agency ukonat ke sangma haba ajingran ha kani ka sngi urai thu bakane ka Common Facility Center jong ka jing permitted kala krishan hadu handreus pa life song hut ki nongrep ki bala dep penlung kerteng ha kani ka center bat kani ka long ka jing a jing rap ka ba krautam ya kini ki nongrep ka office jong district magistrate West Gentiles District kala penbana Sngitir Khongkian habaro ko ka district ha khasan tarik unailat 2000 apsaw kabadai ka sngi ka ba kari ka rakhi ya ka sngi la ilod ka jongka kani ka office jong district magistrate West Gentiles District kala pimi khubor babaro ki dukan de kyan ki bakanthop na do ki IMFL license premises wholesale but retail ki home delivery ki bar ki canteen ki country spirit shop ki bakanthop ru ya ki outstill stall ki dei pan khanglut ha kani ka sngi rakhi la ilod jongkari kani ka jingkhang ya ki dukan de kyat ka long kat kum ka an jong ka section laispa apsaw e jong ka ME Act Assam Excise Act and rules ka bala pentrai kam lang ha ka jilla Meghalaya Shosho Udapi Commissioner Kariboy District u Abhinash Baranwal ula penmi lang ru ya ko hukum bakan e ka district kan khang ru ya lukan dekyan ki bakan thop na ru ki bon wedded house but ki wei ha khasan tere unaila arja apsaw kabade ka sngi rakhe lai lo jongkari ka Vaisak Navy Marathon ka bakhandai ka bade ka flagship program jong ka jeng rakhe ya ka Navy de Hanongba Visakhapatnam kan salong ha khasan tere una opera arja apsaw ha ka bade bakan e ka marathon ki
ino kibakwa ban sim banta kilaban sedang sep kerteng no lemba ko online na du khatsan tarik menta ubnai lemba ko official website ka balong www.visagnavymarathon.run.in kato ka khubor kalakut ka bawan chapi na ka studio jong ka Akashvani Shillong bat sakhindiat por ngin saya so bat ka Delhi station na ka banda khubor khtin hindi bat bo pat khubor hak tin phareng kani gade ka Akashvani Shillong